Kuliah pun pibro, hakan ega video kababanta ngan pensyai api shpangan ega on reserve category. Markibun kim bompat syai bha shpangan ega on reserve category kabade hapok ka Meghalaya Police kumno kirung ka on reserve category ba lei te kibun bha ki banang atatin kata ngan sa pensyai phi kata bat shpangan ega we kanungut ki kentei kirung ngan ain kusamta hapok ka AB category AB constable category ma kanungut ki kentei kirung ki yo eka post like naka 10% marba kadon ka 10% reserve namta for women only namta ikan thai te like nang ta kinang don biang ibayo te kadongut baro kiyo nomor nadu ningkong aldap ong ba like naka 10% the rest ki haban yakun bat ki shinrang kemudian baki bayo hemax kinyo e ka post ki shinrang ke bayo dunama kinyo e ka 10% ka post ka jongki hi te shwaban poe kata ngan batai shoning kong shpang ganeka on reserve category margin bun ma ke baklumar shpang ganeka on reserve category kumno ki bayo hemak kimrung ka on reserve category tenga hangne ngan batai ha ka post kebre jong ke AB ABC AB BN constable ma te ha ngan batai tang jong ki khasi an jantia category but on reserve tangi ta ki post ma hangne namta ka AB ka don sanspa R post baro te namta ki you are don live santali but nam tai khasi jantia kadon arspa artalik post te nakine mano barung hak on reserve kanongot ki barung hak on reserve balai kirung kumta tar kibon man mar kiyo lang ki kenther ki don ki barung hak on reserve te ubak anuk anur yo rung hak on reserve te kumta te ya kane ki barung hak on reserve ngan pensyai phai kane mo kan mo ki bad rung hak on reserve category ki dei tang ki bom claim ya ka age relaxation bat ki badon ka hide kat kum open category bet ma tengan ai sah ne pok AB nomor ai sah pi ka am branch constable te ka snem ka dai khatpra hadu ar voice nem kimde ban chim ya kata ka 5 year relaxation mur kide mende be hapok ar voice nem ka khatpra hadu ar voice nem da pila poi ja ka ar mut ba phinom rung shu ka on reserve category kata ka we ka point ka manikong ka dai ka snem mut ba nadu snem ar ja khat khandai markane kadi ka post aja khandai hadu kasnika hadu aja khandai kadi benong mi apo ka ar voice nem te kendung ka reserve category te lat yang ta sakahaj te hangel da mention ba nam ta kishinrang ka haj mil open general ka haj kedem long 162 cm kita artali dem kan ma ba pidi ka age kedem long bai khat phra hadu ar voice bat ka haj kedem long bai 162 cm te gitu kiba kibom poi sha 162 ki poi tang 157 58 59 60 61 gitu kumut ba kendrung ba ka post khasi jancha category kan mamo te balai kimi kini ki jing kulmar hane kini ki post de nak ta kadau ba kiyo de kiba red mark mo kata kadau ki batai kum tai ngamtip balai kadon kum kata ka notice ka baong ba kini ki balak claim ka age relaxation ki mampoi ki nomrong ka reserve nga claim yo kum kata notice tang ba hakame clear place ki shim kum tahi ba kini ki balak claim ka age relaxation ki nomrong shu sha ka on reserve category bat ki ba lingkot ki mampoi sha ka 162 ki nomrong sha ka on reserve category ki nabrong ba ka category jongki kamut ba kinrong ba ka khasi jantia category la ne ha ka garu category la ne order STSC kum tahi mudwa ki open ke debek khat pra dot hoi but ka ha dem lomoi 162 cm above kumtai te kata ngatrai plus 2 bhai kata marba ngan peni nuksaru hangne kidon ki ba rung ka on reserve kumno pai hakane ka list jong ka AB sec list for the post of AB BN constable pai kane ka debek merit list ma ki ba yo hemak bai ne te gine banikong ba yo hemak hanne ide kan thai pinhun shulan tehne kempat peni ki marks tang ba idei bayo he mark tam highest score ne idei penhun shile idei lane kan thai tang ba namar ma ila tam me ka snem ka ba ar phoi te ginomrung shu ha ka on reserve te pe tu ibarung ha ka on reserve idei bawan ha ka rang ka ba ar lumbor lang rensiang ine irung ka on reserve te iwan ka ba ar ta ma irung on reserve namar ba iyo kidang biang ka snem bat ka haj kata kadau kis arung kum ta kan te namar ba pe kini wi kimrung re te kiwan se kini hang tu 1 number bas 7 rung on reserve then here ter tekidon ki kan theru ki barung ha ka on reserve category peket kum gane ka post jong gane ka ABBN constable ma te kum hangne
nak leng kan thei barung on reserve category na Quinty lawai ini de kan thei irung ka on reserve category te ngalandun kong ladap ong ba ki kan thei kin ya khun be ya ka pus ki shenrang ki ba yo hemak ngot ba kin ya khun be ya ka pus ki shenrang bat ki ba yo dunama kin ya khun be ya ka 10% reserve nam ta jong ki te nam ta kan ne naka AB naka arspa ar ngot ba ar tali ki pus ki de nam ta jong ki kan thei kita phimla ba ne kin ki shenrang ngot ki shenrang kin ya kin tang arspa pus te ki kan thei ru kin ya kin be ya ka arspa tali ki pus kai te na kine ki barung kan thei ki barung ha on reserve category ki don sangut na ka live san la yo no kan thei sangut ki khasi ha on reserve sangut ki kan thei te na ka arspa dali ki pus jong ki shinrang la rong beng sai kan thei kumba te na ka arspa paden na ki pus ki badai shinrang ki kan thei ki ha ya khun lang bi shinrang ki kan thei ki yo kumba san phun rungun ba kan thei baro ki ba yo ha ka na ka post jong ke ab ki don kumba prapo wingot e try prapo wingot hi but you are but ha ka 10% reserve but ha ya khun lang ber ki shenrang prapo tame temut ka post ki shenrang ka badai shenrang ke yo tang shispa sau phenru na ka arspa arpar shenrang tang shispa sau phenru kataru shubu lada ki kan thei bun ki ba yo he am mut ba ki shenrang ki nang duna duna na ka post shenrang mut ba ki kan ber ki kan thei te mar ba ki kan thei ki kham bun hi ki ba yo he mak ta ka daw ki kan lang shenrang te shenrang ki tu ki ba poi ki rang ki ba aspa tam ki nom yo rung shu ki la yo rung no ki kan thei jeng thrai pila su thu hiang tu te ki kan thei la ba tai na ka aspa arpar san phus tai na ka aspa arpar nyo photam ki dei kan thei te na ka UR de live san ki dei kan thei jong ki khasi jang chama ai thu mar ki don ki garo ki barong na leng kan thei ber sendang ki runga ka on reserve na mar ki pe ya ka age bat ya ka height ki sa runga ka on reserve ki nom pe chwa ki pe chwa ka ta sa pe sa ka marks kan ka highest mark tu ki bayo ka highest mark ki biang ka age ba ka height ki rung me ka on reserve la da ki la tam mi ka ta ki la claim ka relaxation ki nom rung shu kumta te kidon kuba pat shai bhash mangane ka 10% ro mo kane ka 10% ka bha kerpang nam tai kin thei kamut ba tang i kin thei gen mar ba kidon ki por kin thei kim yo kiduna plat kim la bane khun bek shenrang ta ka daw la bu bha kerpang nam tai kin thei te rei la da ki la bane khun bek shenrang ble kin ya kni ya ka ta ka poson kat bek shenrang kan kata ta ka daw ki yo lang bat ha ka pos yung shenrang ru kin thei mar kam de re bong ba na ka aspa arpar ki kan thei ki de kata shenrang kata amde ri kumta te ki habya khun open bek shenrang kan thei te tang kan nei nga try plus thu ikne jeng batai ki jonga khulish bun